Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum shibenta ban ay ka jing shakri ki paj ba jong ka them ribhoi baro ka wei ha ka bay dei bat ka pang ka shitom ka ribhoi youth federation ha ka arpu pratri ko benar rempang arajar arpu ar kala pelaj paj ba ya ka kali ambulance ha ka jingilang ka balalong ha pathar khma government higher secondary school kaseng kala thi je ka kali ambulance de ka jingya senyang pisa tang de ki khot jong kaseng ki badan kum bakhandai hajar tam ha baro ka wei ka them ribhoi kata ne ki zone ne ki circle ban ne ki unit ba pher bat kin thobru na ki reu shimen yakani ka kali ambulance la pelaj pai ba do president jong kaseng uba bipul thangkeo harangkat ka jingya don lang jong vice chairman ka MEECL uba dipul rentathiang u doctor in charge jong ka pathar khma CHC u dr K Lingdo us am ka Hima Jirang upa AMH Walang secretary jong ka pathar khma uba pi thangkeo bat ki wei hagani ka sngi la penlong ya ka jing kurkhu kurdo ru ya gani ka kali da u father Michael Sun ubadai u parish priest jong ka kadhor parish Perkara kemensian i Pak Syakri Jongki Kamtan Karib Kacang Kendriu Tukarat Kurku Kerpang dapat Jongki ke RBWF bertunjuk orang penegak ambulans kakar tengah berukun bersin berukun kendaraan itu yang kerpatan ni Kamtan dengan Kurku Kerpok dapat kali kabalong kalat di Syakri Kamtan dapat ke Bepang Kedesitong Kurku Kerpok Ruk Kamtan dapat Kidong Trey Bakmat Jong ke RBWF kumjur kan yukile ki paralok tadi kita terai ke western ribhoi bahabangi yo kana kali kan rat in pedan kampok kamtam kan ta ki beduk ki ta tu huru kamtam kana ka than ke jogi ka katang kiu susu kamtam ki judan kam pero pe pada barok ke bala sakhi lang mata kaski ha kana ke jikle pajba na banta ju ambulans dwaing kerpa ta ka jingko ku ke jikko do jome kan rat Karena kaseng RBF karena kiyo shop prang jingkar kuru nang hiya nakikti badan bor jong me ipan karpan ke jingkar kuru sai sin kelor kade kali pada tibar pres utara jogi RBF kade gawe nang kiseng ke khaj bor haga them riboy hi bor hoy dapat ju le kam babha naga por sa por ngakan mau hagi ne gi snem bladep belajar ni ba jingpang klam covid mo Tawanan shop hagari pertai beragoi. Inglai nak kalian RBF marmarhi lasegi ambulans ban ai sa muslim blok ki nong peniat. Jadi pikam jang RBF la trace tamu berkata. Halo bagalnya nak kalian ni video jang muslim mo. Ula ai ku play kerpang ya ka RBF lemar bakaladon bentang. Ban nyarap jadi nong song snong ki bamarjan kepada hap hapo ka muslim blok. Tekane kadega sinjam mo. Inglai ke ba moto jang karo kadai ban Syakri. Om tang kata nilai kamu ni pada masa tang ikam ban ai jingrap de gini kita di ambulans ni kita nilai wan ikam sports ru ngijui na kalian RBF ka jusim kia kumno berkentiu ikun samla ibadan ha them di boy bakin i la jong ka sap ka talent ka kidon te baja gini gisni mo na kalau jong ki cmat nilai wa menang cisni kadon jing slap ka jing hap ria bujur he ria sing Masjid dengan phone ni bawa ikul orang saya bidon. Oh, ada le disip kini sinong beliau. Bagi don kisnong kibla sakta jur nak jing hab jong pria. Ladon kilong ying kibla du kibla julur. Bat marmar mai dekat bagi perlong jong i kila let beno senyang lagi tin lagi totally kibla poban kitin ban ai dirap lagi katu tenil kisnong. Karena kamen sim Syakri jong pi gadon. Mo mila ji nak por support. Karena keseng Tadi gue nak sen ke bakloi banirap, ya ka kya ka shon, dong ka jingsiam, ke ba ubriu hapo ribhoi usap. Dan kalian juga langsung mantibok ya ka RBF hi bro gue, ka ba jule kam snei, na ka por sa por, bakanang klain, banang kinang yo kamet ka pot ka pat ka baklain, klau gila ban trai khamba, kham janai, susu namta ka bha kamiat dong ka tem ribhoi. Mentoi na ka benta ki pajba jong ka dong ka thai. Ba kanumja kumja ki wi pat ki cakah.
ban yo le se kum penun kam bakala ten re ai bit bakan long kajing mentoi na kabta kadong bat kathan ke jongi kubli sibun ye kini kinong yalam ke bah khmat kinong yalam jong ka central body ki ba layu i ye kene kajing don kam ba kadong ba kathan ke jongi ke don kam ye kene ambulans dengi skam ba ki wi ki poro pinang troi na kabta ka jingpha jong ka dong ka thain ka jongi jong ka ribhoi brokawai bat jong ka state hi brokawai ka ribhoi ka tham ribhoi ka jongi ka dei ka tham ka badap da ka dut ba ka ngam ka dei ka tham ka ba seiso bat ka ba sbo namar kata ai ba ka mensim ban syakri ban iet ya ka riba ka jaban riu kan seiso kan thung ka mensim jong kinong yalam ka jongi bat kan thung ha giwi pe giwi kinong song sinong jagri phoi ba nginang la ban sei uso bobha kumba ka tin jong kristat kong ngiem ka perthai tang isin namar kata gidei ben le ki bha namar kata ha bang ngiem ka slai nu perthai ngidei ben le ki bha kubli sibun ya kinong yalam jong ka seng RBF ki banadu central body hadu ka zone hangne bat kumju ru ya ka pathma circle na ka banta kane ka sinjam ka jong phi ha ka phila ban le na ka banta ka jing toy jong ka dong ba ka thai ki jong ni kum ka seng namar bangirang don sibun ki jing duna te kane ka si kumalong ba ka ambulan ka ladon bat ni hakmat jongi menta kane ka por kane ru ka dei ka wai ka kam ka bangi kum ka RUF ngibu ka jing sakri na ki paiba na kawai sa por sa kawai ka por namar om tang kini ki ambulan kidang don sisu ki ambulan ki bam pat poi ha ne ka jaka hende ki don kumbala south line santri ki ambulan hapo Kariboy district hibro kawai te hangne ni don ye kane kawai ka ba la bentan nang bata jongi kum ka western zone namar na kawai ka por sa kawai ka por ngi akren ba ngi don kam ka ambulan ban sakri ya kane ka than te kum ka zone hi ibu ka jingkerpat sakinong ilam jong ka star budi bahi ong lak no komno pihap hi ban alem kawai kambolan namta ka ne ka dong baka thanjungi te hangne hakane ka si kalong ka si basa jingker mau yangi kum ka dong western riboy brokawai ha ka ba i mabipol jungi presiden rang ba jungi ula snow ya ka jingkerpat jungi na ka banta ka jingdon kam jungi kum ka dong baka thanyi brokawai namar ngi ba aman lagi por teng tang ka ambulan jong ka hospital ngi ba nyimla ban sakri ya ka dong baka than namar ngi don hado sispa teli kisnong te woi po woi kisnong don ni ba sitom baro ba ya don ka jing sitom te teng nyimla ban yo i ambulan ha ka por ba biang te de namar kata katau ngi ya ka ne ka jinge te de namar ta katau ngi karpat ya ka star body bakan ai ngi ka woi ka ambulan te ka ne ka si ni penpau ke jing dokumen nakalyang jongi kum kinong ilam jong kazun ha ka ba nakalyang ka star body leng ba ka jing ilam jong presiden ba people thank you bola kloi ban slow ya kene ka jing kerpat ke jingi ban ai yangi ya kene kambulan bangin pria haman la kisnong kitau ki berana po kene ka dong western boy jongi ya ka pang ka sitom te kublai sibon star body khamtam presiden ba jongi ba pilaya slow ya kene ka jing kerpat jong ka western zone naga banta ban penyo yangi ka ambulan sistem baladan nakapor jong ni covid babun sen wat ni ki para paru ki ba itu ya jan ba euro rade ki covid case positive ngem dan syu pasien ma nama ka ting bet ni Jepang te bun sen ngiru ngem la ban penbiang na kaliang ka jong ni rege lem sistem rongat harai wa kajar arphong ya ayo ka ambulans na sistem euro e kan taro kala ade ko ke jingarap na euro ju de ni sok man syu ba ngil ayo e kan ni ngatharai kumba yo ang iba ba ban penya e kan ambulans nongpang siap pendiang ka bisa siap siu kat ba mi tang ka bayung penyang henry ngiru na ka hospital ni dan ki skim ka bagi ong ka ski katakan dia ki rumah ki ki khlung ki ba hadu sistem ba tong juru hai ki ba armat ka lada ka ambulans kam dan pat ni ka ni tai up na pat pija nang ba jing siu pinjo hina ka skim ka jam ni ha hai de kan mau sa ha ustem arko we kidang dei ka por ka ba jenjar kabanang yak nang tri kam hau ka klam covid ka kendai nasngau na ka sur jong idc badan buram ibalalik no mentana Riboy district
Madam RM Kurba yang ba bipul ngilong very crisis hapo ya ka ambulance hapo ka Riboy district. Ba diong ru bangidon tang ka way ka ICU ka jaka pentia banai ka hapo ki hospital ki badan hapo Riboy district. Nginamla ban penyo ya kita ki ICU bed lalu ki oxygen ha ki hospital. Handai ngilale ban syakri pat banai syaki hospital lemba kita ki PPE kits. Kita ki thermo infrared thermometers bat ki mas haki hospitals ki badan hapo Kariboy district. Handai kabagong sane kabangingila kalong bangin contribute lang ngina say lang para dekat bangin say pat ya ka ambulance kenang ba kani ka crisis ka badan hapo Kariboy district ya ka jingtu ambulance nginla ban pendap lemba ka jingya syakri jungi mga kumu khlidu jong kasang ngalakran haga WhatsApp group jongi kibanan hapo Kariboy Federation ginong balay ngin superkat baka RBF kan lay na mata jonga balay ka jongi balay ngi kum kitkat ngin perkat bangin lay sa kaim lang salang kum kitkat jong ka RBF ngai ka biang ka response na pleng kitkat jonga po kas ki group ngi ba kay ngin kamba banle ngong to ngin persyang no ban say marchis pa tengka ban phana sa ka account jong kaseng lemba kita gi Google Pay lan kita transfer mode kenang bangin la ban thit gi ambulance bang kan mau ada ai jing keng ngidon palat gi kendai hajar ngut kit khot hapo Kariboy district ngidon lais pa new pu artli unit hapo Kariboy district ngidon arpu pratli gi circle ban artli gi zone hapo Kariboy district lalang isim kulum ya gi jingdon khot jungi nginam dunai ya kepala ya palat ya kendai hajar ngut kit khot balada way na preng jungi ngikloi ban say tang masis paru ka jinglum jungi ka sistem kanam tuna parat ya kendai lak tengka lembai tai jing terwai baret ngai ya ka respon om tang ha ka jingkran ka grup handrai hadin banga share ya kata ka account number jong ka seng jong ka jungi ngai ka poi ka message sanga presiden bakata ka unit kalapha sipau hajar kata ka unit kalapha arpo hajar kum ka patakma circle ka balapha arpo hajar ka account jong ka seng ngizang yui ya ka jingkloi jingit khwat balai chi spa gidon balai san spa gidon but ngaso khlo manong banginang don ru we khwat jong ka seng jungi ubalan no hadu silak sandingka saka seng banthit ya ka ambulance simet wa hadu silak sandingka manai sa ka seng ngidon ki bai spo hajar ngidon ki bai san hajar but kini kira ai mensim sanga kum nong elam bong man thet ya ambulance om su tang kawai handring nang thet su ya ambulance pat ya ka alai teli lembaga ni ke jinglum kam sim lakut tang ka jing ai jong kini kit khot jong ka sang handring kidan ki officer sangle na ki ki department ki bayu i habrin bangila sai ambulance kira kloi ban ai ban no senyang sa ka sang don ki ba ai san pho aja don ki bai san pho aja don ki bai ar hajar don bai khat san spa ba don ki bai san spa tengka sha ka account jo kasek kini ki jingai ki bangilo yolum kapelong yangi ki nong elam ba ki khot jo kasek banong ba thit su ki ambulance ngalam la ban klat ya ki lai ngut ki MLA o ki ar mut ki MLA but uwai UMDC kibala koloi ban no senyang lang halo ke jing temu jong keseng mari sei ka ambulance ke benkong jungi ke bangi pelai hapo umsling ki ya kadak ba keseng RWF ke di keseng kabalakan bat kala pergi ke kap wei wam meli jungi hapo umsling konsensi ba Jason Maulong ulan no senyang se keseng jungi lailak tengka bangi ni hit ya ke ambulance meli jong ke jirang ulan no sengi silak tengka bangin hit su ya ke ambulance UMDC jong ka mauhat jong ka umroi konsensi ubak haru kiru hadin bo UI bangi sei gembalan ukulut mensem ban ai ru silak tengka sakasai ban lembah ka jingle ini kinong mikmat ban ki officers ki fair ki ban po ka district jongi ngilala ban sei om tangawai henry lightly ambulance house them arpo way ngila pelat ya ka ambulance hapo umsning CHC ngira pelaj ya ka ambulance hapo boy rembong CHC
ban ngidon no ka jing semua ban pelai ru ya kan ni ka wi ka ambulans hasil si patak ma hali ki khot samla jongi na kini ki thang ki ong ba karit jaka lai ban thut pat ya ki nong pang ki banan hapo hostel ba ngin pelai no hawe hapo manan school yo ngi ya ka jing sat ki bat mentang ngi lum kroi kum ni ban pelai pat ya ka te ka ambulans jongi ki banan te kini ki jingai ki jongi kalong ban pena ban yo ka jing senia kum kinong ilam jo keseng ban keseng hi paro kawai ngis ko ru menne ka jing kren nei pa im jirang yong ba ngibun ki jinge ban atli ki jinge kalong ko wi ka surok ban ngakermen ban swa bangruan seni ru pa im ngalum jing tep i la kilas dang ne ban pentrei ya ka surok ban mano balong i kontraktor hadin ngayo sngoy kontraktor Wei na pring kontraktor uba klan bor hapo ka jela jungi ngagi parado parasnam jungi uli tanguni kontraktor uba la ban syania ban ai ka jingtre ka baba hagi surok ki botre hapo ka jela megale ban mentau ju kontraktor hapo tre hakani ka surok baro atuli ka surok langi kran ya ka NEC road langi kran ya ka surok bawan umling uli uju kontraktor bagi khmi ba hapo kini isnam kani ka surok kanlong ka surok bobit bobiang bat kan urlong ya kata kan jingmut jungi kabangin yo ya kata kan jinglek ke jingwan ha kalenti ba kesurok ke bawah